Uway u Bangladeshi u badai u dukhat jong ka hun gang ba prangut kabla kdau don kti ha ka jing thombor rakbor ba thmu otpodot ya uway u samla na ka shnong rongdangai ka bahap hapo Ranikor Civil Subdivision Southwest Khasi Hills District ha ka khat artarek u nailar ar hajar apusan ulalait salit na ka kti jong ki ba yop het chaklaw hadin bola kawang da artali ki bom ka telong khubor na kipulit kaya thu bakipat ba ka than khonjoy kilayo I ya uway pat u Bangladeshi ha ka shnong maji sura ha ka bakile persyang man kem ya u henrei ulalat pet no shaka wika klaw barben hadin bola kawang da artli ki tiar pen bethai shaki kabala penlong ya kipat ba ban om nu tursu layat hu ru ba uway na pedang kite ki bom ula bethai kat ba uway pat om shem la bethai henrei don bok ba om shem la don manu ba mensaw ha ka te ka jingja Loong ba nakaliang kipulit kila pentip ya kani siya ki bomb squad bat kinsa poy siya katay kajaka menta kasngi ban pentik na ya ujat tiar pemethay bala penankam da uni urunar. Loong ru batang mar yayo jingtip halor kani kajingja kipulit kathanat nong hilam bat kisipay BSF kila hiar wood siya katay kajaka bat kila penlong ya kajing kenra kabajur ringkat kajingerap jangki patba nong song henray hadu batho ya kani kakubor kem shem lalap din satya ya u. Kaway na kidaw kalong makipulit bat ki BSF ki yakandu shibun ki jing ha ka jing tumet ya ki teki runar na mar ka jing jurslap bat kumju ka jing reben palat ulo o kendo ha ka teki than henray watla ka taru ka jing kenra bat jing tuet yau te runar kan beteng menta. Loong ru ba uni runar ula syulait salit na ka kti ki ba imat uday ubalayo jing hikai ha ki kam tiar siat bat tiar pemethay ban yanujor bat ki henray ngut ki weipat ki bala syakem ha kini ki kendiat sngi. Ki telong khubor na kathan ki thu baka jingsha thombor jingsha rakbor ba jing persyang ban penyap ya utai usamla na kasnong rongdangai ubal serang marak atau arsnem dangshen kala penbitar ya ki ba kathan konjoy ha ka ba kila penlong ya ka jing tuet ka bajur ya ki te ki runar ki telong khubor kli thu ru ba khat artarik unailar ar hajar apusan ki ba ketika than ki yo iru ya uway urunar Bangladeshi ha ketika than henray kimnut ban kem ya u namar ba udon ya ki tiar siat Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba madon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya